Lehse bun na phi phi dang kynmaw bad ïoh ban ïaid kjat na ka jingkieng Motphran, kaba mynta kane ka jingkieng kam don shuh ha Motphran, ha kaba la pyntwa noh ïa ka. Nga kynmaw ha ka por ba kane ka jingkieng ka dang don, ka la kylla long ruh ka pliang ja jong ki katto katne ki paid Khasi kiba shong ïew hajrong jong kane ka jingkieng ban die jaiñ. Hynrei namar ban bit ban biang ka shongsuk shongshngaiñ, bad ba la ong ba ki paia kim lah bha shuh ban kyrshan, ban dang ïai kyrshan ïa kane ka jingkieng, kumta la rai ban pynpra noh ïa ka ha u 2014, bad la mang ruh ïa ka jinglut ha kaba pynpra ïa kane ka jingkieng ha ka jinglut kaba 14 lak 80 hajar. Khyndiat haba phai lyngkot sha kane ka jingkieng ba la tei, la tei ïa ka ha ki lai snem hadien ba ka jylla Meghalaya ka la ïoh ïa ka jylla ba pura, ha kaba la tei ïa ka ha ka snem 1976. Bad la pyndep ïa ka ha u July 1977. Bad ka jinglut haba la tei ïa kane ka jingkieng ka long 5 lak 8 hajar tyngka. Bad ha ka por ba la tei ïa kane, u Bah Riper R Kyndiah u dang long u minister jong ka PWD jong ka sorkar ha kito ki por. Bad ïa kane ka jingkieng la pyntrei da ki arngut ki kontraktor, kawei na ki ka dei ka M/S Martin Bond Ltd Kolkata, bad u Bah P Marbaniang na ka nongbah Shillong. Khyndiat kum ban shu pynkynmaw ruh dei halor kane ka jingkieng ba uwei na ki ex MLA lane u MLA barim, uba dang shu khlad noh mynta u snem 2023, uba kyrteng u Bah Nit Shabong, u la kren ha ka jingïalap election shaphang kane ka jingkieng da kaba ong kumne: Balei ka sorkar ha ka jaka bym don um ka shna jingkieng, katba ha ka jaka ba don um pat kam lah ban shna jingkieng? Kane ka jingkren jong u Bah Nit Shabong, uwei na ki ex MLA ba la khlad noh, kaba mut u kdew haba ka Motphran kam don um satia pynban ka don ïa ka jingkieng, katba ki nongshiliang um kiba kynthup ïa ka shnong Lawmei, Nongpathaw bad kiwei kiwei ha kito ki por ban ïaid sha Shillong kim don jingkieng namar ba ki dei ban ïaid lyngba ka wah Umiam. Kumta u kren ïa kane, balei ha ka jaka bym don um don ka jingkieng, katba ki briew kiba dei ban ïaid na um pat kim don jingkieng? Te kane paralok ka long tang ka jingpynkynmaw ba ngin ïa tip ba ha ka snem katno la tei ïa katei ka jingkieng bad ka jinglut, ha kaba ngi la pyrshang ban wad bniah, ban wad jingtip na ki jinglum thup ha ki kot ki sla kiba la thoh ha ka thup sah jingkynmaw. Khublei shibun.